to hagani ga por nga wan biang manai ku blei fi baro ki ba ngap yagani ga jingkeren ngani ga por ai ku blei fi ba pelat por ki ba dan ka jing angnot pi dan ga jing trang ga jing sliang man ngap ye ga Ktien U Blei dan apa yang jong fi la si ga dei sin ga meningkong fi pet nga kwa agani ga por bangan kerpat fi ba pin ngap ha pelat jingmat namar nga kwa ngan keren ye ga jingkeren nang ni Kibala banyarap ipi, kibala banay men sim ipi, pila banyat shkhmat. Hagani ga perthei ga badana prang ga jing ga babon. Shikintin nga kwa banganong ipi hagani ga par. Ngi Jowai nam tagi subscriber, ngi Jowai na ga Bynta baro ki viewers ki bapet bat nga danget ba. Ngi ni Jowai nam ta jong fi bat nginget pidana pa ga Jingduwai jong ka Grace Worship Center malaga par. But let's sing am juong iganin remita Sngi nga shukwa bangan pengen mau fi. Bala fi pet igini gi channel gi jingi but fi sngot nat igi jingkeren. Fi sngot ho pi yo jingkyrkhu. Khnang ma pin suk nga kwa ba pin le gini ga way. Subscribe apa ka to ga channel gi jingi namar kan pin suk ipi ba pin la ban yo igi jingkeren jingi gi bangi pelat naga por shikapor. To blain kyrkhu fi ku blain shiboni ga igi ba fi Persangi ka ban kongo Ktien U Blei bat kumjoro ban ya trailang bat ngi de ka ba don preng jo pipi duai na ga banta jingi malaga por don preng jo pipi krishan de jing airu dan shibon ki briu ki ba yang na ga banta ban support ka kam ka jo Blei to blain kur khui fi shibon ban menta ki Sngi nga don ban ai ya ga wei ka jingkren ka ba nganut ban ong ka ni ka jingkren ka dei Kabang perkhat aga jingmut baraga donut jonga ban nga persangi ga ban duai ru ban pin kre. Namangayo ya ka ni ga perthei ka bangi mangi menta. Kala de ga perthei ka ba Kala de ga perthei ka ba nangdum. Kala de ga perthei ka ba nang poi shigi jinginjar shigi jing Bat kanang tan kanang hiar kanang poi shigi Jaka ka ba kim khat ya ga jing jong brio. Tengah kwa banganong ifi walay singolingo na mangi magi bakum gini Sngi. Isi naga jing shem jonga nga shemba. Dan shibon ki breo gini Sngi ki bupli ki dana preng jing Fiyo i ki lami ki jing ki bahajar jat. Ki dan ki badan ki preng jing jong ka kam ka jam. Ki badan jing ka shong kha shong man. Ki badan ka jing ka tray ka kta ka jong ki kamay ka ji. Kidan jing ru aga jing day bat ka larangan syuang baik nang ni ki babon ki baik kynduh ki jing pang ki jing sitom ki babon jat. Kadang ki jing apa ki jing pat je pra ki jing bam su thau ki jing Bal ki jing bam suk ki jing ki jong brio. Na kita ka daw nga pen kre ni ki khubar ni ki par bangan ai ni ki jing kren. Kabanyarap ye pi ba lada fi plet jing mot pi skap ni ki bang kren. Kan pen pai pi si Ktien U Blei bat kan pen shai fi pin lek kum noa gini ki Sngi ki bakhat do ki Sngi ki bangi ki badana preng ki jingiasyllok ki babon nga ai kertangi gini ki jingkeren jonga gini ki par MANO bam IAKYNDUH JINGEH MANO don tharai ki bam IAKYNDUH JINGEH Katakan lagi jingkeli ke bangadan nang ni bangan keren sepi agini ke por. Nama teng nang IAKYNDUH igi jingem. Alaga jong jingem, alaga jong yeng. Ni syait ngau bet batang mangi IAKYNDUH jingeh, tang mapi ba IAKYNDUH jingeh. Bat pim kan mau setia bagi brio baro ki ba agini ki Sngi. Kidan lagi jong jingeh agi jingem jongki. Takadaw nga ay kerteng ni ki jingkeren jonga agini ke por. MANO bam ju IAKYNDUH JINGEH aga jingem mdan weru napin puli naga Bible pin lapba mdan weru brio nadu basdang do bakut ke Bible mdan ki brio ki bayat bet na basuk baro ki IAKYNDUH lagi jong jingeh ladangan sipin kin mau fikat bangakin mau nang ni nabi pet you Noah IAKYNDUH igi jingeh. Babu tau igi yingling dan matres ngap yo. Kam dai igi besuk yo abu keren bagi prigim tre priang. Lebih pet bahaya yo Abraham.
Brio jong ke jingai. Refiu igi jingai bu yasham upai shiganam sni wap yar she Egypt. Pipet yu khun wa Abraham bala khana ke yeng ke donburam o Isaac. Uniru upai shiganam sni but upai ke Jaka ke be. Ti igi pukri but shabe na ke Jaka. But we can do a problem ke jingai lenti ke jong. Pipet pipet you Jacob. We can do jing'e na laga jong yeng. We can do jing'e na laga jong men. We can do jing'e ke jing'im jong de no brio. We can do jing'e palat. La vi pet ke jing'e de bat u Joseph. U Joseph ru de brio. We can do jing'e. Pitip la dimrao yu ushi Egypt. Poi shi jail. Kam de yu suk ke jing'im jong Joseph. Brio be you Blei. Hare we can do pen ba ke jing'e. Labi pet naga Bible ngasu ya lenter lenti yang ni par khnang ban kloy na mga niyo ban kren sipi ngan pin ifi brio jong play penyo Moses hado kan nobo uya do kendo jing aga jing emju na do dang kha hado bo play na khat yu ubo ni plaj ki khon Israel uya kendo jing e baru faro uya kendo jing e ki khon Israel kala do bo pliu klem yo ale cherikanan tang naga daw bo uya kendo problem baga jait ben Israel. Pipet you Joshua udan ki Jordan udan ki Jericho hagi jingem ki ba we can do iki jing sharem mag Shillong ai kat iki jain the pipet ye ki brio jong playing and ongi fi la da pin pipet nang ni le se la dangan pin mau fi pikin mau ya u Elijah we can do jing but ke jait Israel baru Ahab but ke Jezebel pet diladi shkhlau duai boniap no. What do Elisha you can do jing shibon gitu ki por haga jing day but im Syria Ben Hadad kita nginong shon ki buan yang u. Mapina pet naga Bible ndan way ru brio jong plation rang ni kan tay ki balat nagi jing Ngapin pita tera ni por pin tip naga Bible. Pipet haga Ktien ke jong play la pipet haga jing day but kan Naomi ke kan do i kan nam sneo ke meet na ka jong ka Shillong. Kayap lut barok iba it beton ke jongka sa riu kan tay marway kam de ke besuk ke jing im jongka pipe je gas ta ke de bala yap kemi ke panu dang ret ke kan du jing o Mordecai wi kan du jing ha ke ku por ke ying sim ke jong Shushan ha ke bo hap an yang nam ta ke jat ber Israel barok ke briu ke kan du jing la kan chipingin mau fi ke por de we briu be kan du jing tam ke jing im utau de sim David we can do jing aga jingem. But let's sing on sa paisyo nu brio nang ekran. Kaya ka ba nu brio ang akwangan sa puli pinaga Bible. Aga jing day baga jing aga jingem. Fida pipet yaga niga Ktien ka jong play piyo i. Bau Jeremiah, u Isaiah, ki prophet, u Ezekiel. Baro ki prophet, baro ki Hosea, ki Daniel, ki baro ki Nahum, ki Obadiah, baro ki Habakkuk, ki kendo ki jing ki bashirka ki jingem. Kadan ka porbo Jeremiah, u kendo jing baga jait beri Israel. Baru ang trying ngalakut jingmat mga nom krenshu sipang ka kerteng ka jamin na mga syaiben baro Sngi. Penmalu ni priwang kadan ka pameding ka donut jonga ka Ktien U Blei. Kepeluk kum geding ke donut bat ngam laset ngahapan kran. Bipeja ke Bible mano ba mi kendu jing u Jesus Christ. Try jonga ba jongfi. U ye kendu jing na do budang kha. Hadu bunda yap sna na geding fna. Ya apostle Petrus barok ya apostle. Ki kendu ke jing pen stamben. Ki apostle Paul ke jing pen stamben barok yap kum ki mata. Ladangan syukuran baik nang ni wat uyanis usunran jo Jesus Christ ubakhlem yap kum ki wepan re uya kendu ki jing ki besyirkai ki bangam pingim la ban perkhat naga daw habang kren ni ke Bible bang peni fi ni Ktien U Blei compare ladaki brio ki kren bepiniai be besuk bepinio bet ye kita ke prosperity ni kita ke jing shu roi bet shu kia bet shu boy bet shu besuk compare ladakan ngam kren ben ye kita rei haga jing pule Bible jonga ngaklemio i babaro brio ki ya bet angta
Ada yang kata daung akuangan yarap pi mina ke Sngi la piu I ke priu jong play kat ne. Ki bangala puli ke list kat bangala. Barok ini ke priu ke kynduh la lagi jong ki problem ke jingem. Ban ngan puli fina ke Ktien ke jong play yo David. U David udah priu u ba ye kynduh jinge kambo na ke jingem. Ye kynduh jinge na do budang kena. Ye kynduh jinge bat ke yeng. Fi ke problem ke bami na shabar kam da day ke jinge. Hari ke problem ke bami na laga jong ke yeng ke de ke jinge ke besyirkai. U David la ye kynduh jinge na do dang ret ushagan tait na la yeng. Mondo pai banyale u Goliath de ke mela jong ke bersya. Ndaw la dep job u Goliath u ye kynduh jinge ber sim sol. Pet de ke bon snam shklau. Ye kynduh jinge ba laga jong ke yeng adin ba la long sim u khon la jong u yang Absalom yang persya ki khon jong u gidana ke jingklumar. Bat nga khwangan ong fi uniu priu de be kynduh jinge ke jingem na do budang ret ado bunda let na ke pertai. Ana pi pulin ke Bible uniu priu ong kumne ngan pulin ke Ktien ke jong trai. Singap ngan pulin ke kitab Sam ke nang ke balai pusau. Ngan pulin ke khat ke ba kat kendai uang ini ke Ktien. Ki jingjar jong bahok kilang shibon. Boleh kelat kita. Ki jingjar jong bahok kilang shibon. Tang kawai ke bang singaw tenat ke dai ke buang. Henry utrai upelaj ya u naki baro. Mano bakran ni ke Ktien David. Habau shabe na ke yeng sim sol. Babak jing ke be uba uyala yat kelang lej rung yeng jong ki brio. Ban ri ila dino sol hap an le ila dino ki wipe ki dur ki bam ito. Ban pen wit ban disguise ban tap ila di. Ban nu brio hap an chupat na ko jaka uong ini ke Ktien. Hagan ke Sam ke balai pusau. Na ke khat ke bakhat kendai. Uong ini ke Ktien ki jing jar jong bahok kilang shibon. Ban kawai ke bau buang ni kalong Henry utrai upelat ye u nakibaro. Nagadaga daw nga kwa nga na jingi kai fi mina ke Sngi ba pin singaw to. Kanyarap ye fi gani ke jingkran. Bala na pi ye kynduh jing ke jingem. Kabaning kong nga kwa ba pinyo ibi ki brio jong play baro ye kynduh jing Pinyo I baro ye ba shakri ye play ye kynduh lalagi jong ke jing Harangan da pen I pipat mentay ke Sngi. Banginum ong bangi ye kynduh jing tinamar ba ki brio jong play baro ye kynduh jing Tangarong ngare ban ye kynduh jing Rai ngap ngana pen I fi na ke Ktien ke jong play. Ye ki jat jing ki bangi ye kynduh. Ngai kertangi kene MANO tu ba me kynduh jing Henry ki dan pat ki jat jing ki bang akwa fin de shai. Kadan ke jing lesingan jer arlai teli ke jing Kadan ke jing kabawan naki bor ke jong setan. Kadan ke jing ki bawanya le naki bor jong ke jingduh mengani ke pertai. Ibele ke jing im jofi ibele ke yeng ke sam ke jofi. Kwa pintip bawat u Jisu ong ke gospel ke jong Yohanes. Kalau nang ke bakhat nriu ke dekat ke balai pulai. Wang haga pertai pinyo ke jing jar. Henry tu lang slur. Ngangala dep job ye ke pertai. Kaya bang akwangan ong ifi ke ni ke por ke day. Bapin singaw to bagi jing kidana ke ni ke pertai. Tang magidan ke jing ki bangan ong ipi ke beningkong ke jing ke day ke bawan nau setan ke bol jingdom. Namadan ki brio ki bangayo ibagini yo jing ki shuang bai de blay ba ai katagalaban pen pai fi pen ban shaka Jaka ka pama. Dan lele bam singaw tro bai ke kitab jong Job. Biang de blay ba ai ke jing pango Job de blay ba ai ba shimi ki khon de blay ba shimi ki yeng ba kini no ngan itu pi de pule ba ai kitab jong Job mano ba ai ke jing De setan ba lek kelang ke ban penjat yu Job. De setan ba bret au uri ke jing pang ke besyirkai. Ke jing ka one day nagi bor jing dumru.
Nama kata daw nga kuangan na hikay fiba. Lada fi kynduh jingeh. Hoat nga tip ki brio jong play barog kynduh jingeh. Tang mapinhap man ithu pat. Ke jingeh kabangay kynduh mga. Lani mapi yang ni gepor. Kadai ke bawan nang no. Lada kawan na gepor jingdum. Lada kawan na gepor jong ke jingeh le. Pi day ban sngau thokum lo ban le. Suai nuk sang ni. Kat ke bapile kamlang. Kat ke bapitmu ke pulam. Pitrai ke kam ke jam ke dulut. Jaga ke besniu ke jing im jangpi. Sipang jaga tu, sipang jaga tu, sipang jaga tu. Depet bahaba kata ke jing kam dai ke bawan nau blei. Kata kala banwan lagi minsim kesoit lagi bol jingdum. Bagan kita ke jing im jangpi pihak bantip. Balang kata ke jing wali ong kita ke jing kita ibu blei tunjuk am. Kidan ke jing ke bawan lagi bol jingdum pihak ban nut ban yang. Banyale persyaban be iki ke kerteng ke dong Jesus Christ. Lada pilamat yo Jesus Christ. Sengal senai ke brio ke bamdan ke jing penim. Sengal senai ke brio ke bedana preng ke Jaka ke be. Nda haba ki klempat dan yo Jesus ke jingem. Nda haba kimpat ai tilut bagimpat priang yo Jesus Christ kimpat tip shisha. Ya kata ke jing penim ke bekrau ke bau bleu la ai ke jing im jongki. Nama lada kawan ke jing im jongki brio la pim dan yo try ke donut jongpi. Finum la banyele persya ke jing ke bawan na ke jingdum. Na kata ke dau syai ke banganya chikmat ngakwangan ong ipi ke ni ke por. Lada pim syakri blai ru ke jing kan wan. Lada pim syakri blai ru ke jing kawan. Tang ke jing fair ke long. Lada ke jing kawan haba pila don yo Jesus Christ. Udebe ruang meneng ala puli pi kitab Sam kul nang balai pusau. Khat ke bakhat kendai. Kabau ong ini Ktien. Ka jingjin jar jong bahok. Uai bahok. Singap ngan penifi uai bahok. Ka Bible kam dan uai bahok. Barok ila lepop, barok ila duk lena ke puram jong play. Rikum nu ngin kelalong ki bahok. Kam desu de ke jingla le hok jengi. Andre de ke jingiap jong Jesus Christ ude ka hok jong play. Ula yap ke ding fna. Ula ai ke hok jong ushingi. Bat habangi pai show play de ke donut barok ngi kelaga bamut. Ngi priang ke hok ke jong play de ke jingat. Bat ngiyo ke hok ke jong play. Bat abau play pet jingi bingi dan ke hok ke jong Jesus Christ. Haba pedeng ke jingjin jara pedeng de ke jingat. Utrai un pelat yo bahok na kita barok ke jingat. Takadau kabang kwang anong fiang ni ke por ke dai. Pidon kamban pai show Jesus Christ. Jingiah tiga wan, kanwan bet nang nono kaliang kanwan. Harga jingiah kabang keren kedai. Pidon na eme ke bor apa jong fi pilaban job ini ke jingiah. But u Jesus Christ ulang mau ke jubab ya ke jingiah jong apa jong fi. Ngapeni fi bagai jingiah kadan lagi beriu baro. Handai kedan ke jing ke bawan lagi bol jingdum. Fitip kabaar ke jing kawan nang no. Ke jing kawan singap ai nga. Ke jing kawan na ke jing le hi. Kidan ki kam ki ba ki briu ki le hi. Dan ki briu ki ba ya syam jing kambon ki banga syam manga ki banga ya kynduh manga bat ki briu ha jingiasyllok nga syam ba kat tu kat ni person na ki briu na nga kli ki jing ka bagi syam kadai hi na ka bagi lehi lalangan kerana ki jing dai bagi khon ki kti balai ki khon ki kti ki pai ka bam dai Kadau befidei mafiki kmeki kpapi klem ya lami ki galanti ke badai. Fila hikai lepai ki galanti ke babaklan da ki pai si jrong nda ki la he ngamar benang ka sepai ke par kin lang problem e pi kadai ke bapi tau hi. Ladagan syukran nang ni ngat jengedai baga bam ke di ke rukom im. Bam kelumar, im kelumar, di kelumar, yat kelumar.
They can do it, jing pang, they can do it, jing shitama, jingim. Pinong mano ba ay kata. Pin can not your satan, pin can not your play. Nagata down a quanganong fi, kidan kitching kibangi tau he. Kidan kitching kibangi tau he. Kidan kitching jagi basngosi, kum ki accident, kum kitching yap, jungi brio kansan. Nya ega scooty, nya ega bike. Nya ega kali penher sepalat nega speed limit. Ne jaga accident yap. Pinong mano bashim. Finuot banong bo shim U Blei. Na finuot banong bo soy talo shim. Fikidan ki bangilehi. Ngim pikir. Penher kelumar. Pipay ki kena menda. Penher. Kit nto adian ni kabrio. Kajing itiang ni ki papay na dian. Nrei kim salia bat nda kajag kajing yap. Ketang ke yang kesam. Do ki kemik kepala ki khon ki kti. Sidko. Supaya siya Jaka kaba long invalid. Mateng-teng na jaga jing yong mau play tunjuk. Siya nga nang ifiya nga ni par kidan ki jing iba pihapan na sngot ko kanu ka jing kabawan nang no. Nala ang ifiya dan bawan na iba jingdom. Karano bawan na ka jing hero. Nang ibri ba tao hidala di. Bon pala ngan keren ni na mga myo par. Ngan pinifi bagidan ki jing iba kambo ni gidey ki bangi tao hi. U Blei kwa ingi bagindan ki jing start. Idan ki priyo ki bayo alat ban puli. Kimi ki kipagi penbor ki bagin puli. Aray kim tre ki jai to ki ya inda ki paya din ki myo ki biang ka kamay ki jing biang ka kam ka jam. Paya ki jing hap tre hap yat ki kam ka ba hap ikendu jing ka yat ka duk ka kerdu. Pinapek baha ka tu ka duk ka kerdu kam da day bagi duk ndray ka day bagi klem tre ban le baha ka por bo Blei kyrkhu ki bat kaday ka jing le hi la ngano. Nagataga daw nga keren nang ni kumbaga day ban keren. Ngayon iya wairu kajing kadan ru ka ba Blei siya. Kadan ka ba Blei siya. Labi pet aga jing day ka Joseph. Kidan ki linti ki ba U Blei siya. Namaudan ka linti ka ba niyalam yun ubrio. Kidan ki linti ki ba yung Shadrach, Meshach ba na Abednego. Bagi haprong ka lawarding ki ba U Blei siya. Kidan ki linti ki ba Daniel wahapan rung ka krem ki sing. Kidan ki linti ki jong Blei ki ba U Blei rabo yung Jesus Christ mo hapan yan. Kidan ki ba ngapan mapingi hapan na experience ka jingim. Ki ba hapan yan ba U Blei siya ay kataw yalam kita. Yaki kon Israel U Blei yalam na Egypt yalam kynduh ka duriya basaw. Hindi ito ba yalam mo Moses yalam U Blei. But they can do it to reach up and they can do it to jingkyrkhu and they can do it to mo jing tangan ni jing kata barok day manuba ay kata manuba yalam kita uday U Blei teng gidan ki jing ki bangi kynduh lalu puli kitab Hagai hadian bagi kon Israel ke lat na jing lang mrao na Babylon ika temple ke jong trial apan pra. Radin bagi wan nang tu nak jing lang mrao kila light lut kila ka jongari. Lada ngam bakla ko makhat real snam kila yo ika jing yaga freedom ika jing light lut. And rega Bible kom dan wairu badan interest yaga ban snai ka yeng ka jong Blei. Lani ban shakri U Blei. But piyo iyang tu kitab Hagai kila nang ka maningkong. Puli tu kila nang barakaway. Finyo ibo Blei wangam no. Wang perkhat piyo lagi lenti. Pi bet shibon re pi yo atang kendiat. Pi bam shibon re pim kedang. Pi di re pim jasliang. Pi penkop ila di ban saai dem dan basaai. Pi trai shito man yo ega bainang. Pi yo ega bainang re pi tap aga plag aga pet leo. U Blei wang pi dalum shibon re pi long tang kendiat. Bar pi wan rai kata si yang a persat shabar. Manu ba persat? De Blei ba persat shabar. Teng kani ka bangi tuai be ki bor jingdom
teng pi klem na tip ya ke jing kawan nang no pet yo pi bakla ba yo pi dumai pi be pi dumak sendan yo try jingi blei usha igi jing ang kwang anong fi ni par deling ba ke jing ero bangi singaw tho ya ke jing ka bo blei wai deling ba ke jing ero bangi singaw tho kumno bangin ya aga jing sngarit bat ban penret ade khmat so blai tanggawai nga sngotanat balaraga jing kawan no try ki jing jen jar jo bahok ki long shibon andre u blai un pelat yo u nakibaro finde puri ke kitab sam gul nong balai pulai life ar kitab sam nong balai pu ar puli khal bishipo wang shibon ki jing sngosi kin long yo babaman shibon ki jing sngosi kin long yo babaman andre tau ba shania au try ke jing isen ai kan kerkut yo u baro saudo tagadaw nga yang nang ne ban kren shipi nga kwa bangan da pen shai fi ba pin sngotu bagidan ki jing ki bawan ba teng pi hap ban da pet ba ban da identify ki la ni ki jing ka wan ki bol jingdom ne ka wan ki jing ka de na bang lehi ne ki jing ka wan de bo blesha la ka wan ki bol jingdom nga kwa bangan nong fi de Jingduwai Banyale persya igi bod jingdom. Banyang ka nong rim ka Ktien ka jong play. Bat pinyo ka jing egan kinria. Anday la kawan na ka bapile hi. Kabang kwa nga nong ifi ka por ka day. Palmam no try kala ka bomot. IT la ka jong ka jing show try. La da filangop aga drugs ka kiat igi jing buay. La fi kwa bo blain polite ifi. Shupan map no try. Na magidan gi bangilehi. Mga kwa nga nong ifi ka por. Kajing panmap, kajing tre ban penbet, khmat jong play. Kade kajing laman siem, kabapriang huna khmat jong try. Kum ki priyo gidan ki bangi kum lehi. Ki bon ba ki bangi le dala de bangi poy kajing e. Ki klami kai bahai ki khon ki kti. Ngi paham klumar, ngi im klumar, ngi yat klumar. Mateng tengi tukai bo blem jubab. Nama blay kwa bangin penbet, bangin de lap, bangi bakla. Bangin da admit, bangi da naga Jaka ga bangi bakla lum gumta. Kamlong mapin si Jowai kat si kabalap. Bat la daga jing kadai ka bau blay siya. Kadai ka bau blay prang ingi kum kaksiyar. Baru blay siya ikato bat nga kwa fin aingo yu blay. Baba piya kynduh ika bakum katangan pen ifi kat tu at ni. Nagaktiin ka jang blay kat bangadang yo par. Bala fiyo ika jing kawana ka jing ka jang fi. Fitip kabaningkong kabang nga kwa ngan pen ifi ka ni ka par kadai. Lada fi kynduh jing ga jing lada fi day kibala shakri yu blay lada fi da tip yu try lada pimpat tip yu try nga kwa nga fi pai show blay menta gisngi mat ika jing penem ko mga ladep ong hanray kani ka mga kwa ngan penim menta gisngi kaday ya fi kiba tip ya ga jing shisha bala fi kynduh ika jing ga jing kumno fin le ka ika papidan kaman le kawai ka mga kwa ngan peni fi na Ktien ga jong blay ga ni par singapa ngan puli fi na Ktien ga jong try na margani ga ga badan kam ba vin sngot ho na mar teng larang ye kynduh jing larangim tip ye ga ni ga jing shisha finyo ngin poy ga Jaka ga baklumar kana ga jing P.R pedeng ga jing bawan bagi bam ngai bagi jing P.R pedeng ga jing bawan pedeng gi bangai balai na mar ngidan ga Ktien ga jong play pet ngan pen fi ga ni ga par uji suang ye ketu ju ulang mga puli mene gospel Yohanes kul nang bakhat riu khat balai pulai uang ngalakren ye kini ki ru api bapinio ye ga jing suk hanga uang ga pertebinio jinjen jar reto long slur ngangala dep job ga perte ka ka bang kwangan kren fi ga ni par la da fidu ye ga jing suk ko jong blay haga jing jong fi lada ga jing suk kamdan haga yeng jong fi lada fidu no iga jing suk jong blay fini inda baga jing kawan kan job ipi daga besuk balay bo jisu shwabun kren iga jing badana ga pertay wang ngala kren iga ni api bapini ga jing suk hanga
nama ke jingsuk ke beshisha ke dan hau Jesus Christ. Bat lada filamat ke jingsuk ke jong blei. Uji so ang ke jingsuk nga ai mga ku maga percaya ka ai nga ai mga. Fi nda filamat ke jingsuk ke jong blei ke donot. Bat nda ba ke jingsuk ke jong blei ke sinsha ke jing im jong fi. Finyo i pinlong jai pintingan pindan ke jing suk apdeng jong ke jing Fi hang tapin su snotho bakadan kamadu kata-kata ke ni ke beningkong. Kata-kata ke jing suk ke jong blei. Kaca bapai ke jing kaca ke bapet tang ke jing du jing kerman. Handai lada fidan ke jing suk apa jong pi. Kadai ke jing ai ke bakrau palat no blei. Bagai ke jing suk ke dan tang hau Jesus Christ. Man ke kuat mana ke Sngi bapin play ke donut. Man try ngan pet sheme ngan pai sheme. Ngan priang mana mak ke jing suk ke jong blei. Kan penlong ke jing mut jong pi kan ri-jai ke jing mut bari ke donut jong pi ong pol. Ada nak terdaw ngekelen lingkat ini kepada menganum yo por Islam. Lada fi kenu jing ken mau banwal ke jing suk ke jong blei. Wala yo jing suk ke spa, wala yo jing suk ke jing nang jing stan. Wala yo jing suk ke niam, wala yo jing suk ke brio. Ke jing suk ke beshisha kamda na gitiar gitar ke yeng kesam. Ke jing suk ke beshisha ke dan hau Jesus Christ. Fi mat dia kata ke jing suk ke bekinja blei. Katakan wan ra ifi shaga jing job. Kan pela ifi bepin job ye ke jing ke way den ke way. Namara pidan ke jing suk ke dei ka atiar ke beklan ye ke jing im job. Sengap kan pen ifi ke ni ke par. Lada fi kynduh jing ke way ke bangayo I na ke ktien ke jong blei ke dei. Ngan puli ke ni ke par. Naga shiti shi ke Filipi. Kalau nang ko besau. Kini ke ktien ke ba koridor hadu kata-kata. Kabanganget ba wapso pol de briu ye kynduh jing tama ke jing im. Ada nu briu snotho ye kini ke ktien ke butho. But ai kini kan ye rap ipi menda ke Sngi. Uang kumni ke shiti shi ke Filipi ke nang ko besau. Naga de khat ke ba tangan puli naga de khat ke ba Henrio. Uang ini ke ktien. Wat kuslai ya ke ru. Henry haki baro. Daga Jingduwai baga jingkyrpat lembat ke jing aingo. Topin pentip ye ke jing pan jong pi show blei. Tiga kata ke jing suk U Blei ke bapalat ye ke jing shampang baro. Kan ri jai ken ye ke donut jong pi bari ke jing mut jong pi. How Chris Jesus. Fi ngan si ai ke ke ktien na gani ke pa. Da fi dan jing La da fi dei ki Balang pila dan you Jesus Christ. La da ke jing ka wana ke jing im jong fi. Ka ba ar ke point jong aga bang kwa ngan ong na gani ke khot ke dei. Kadan ke bor ha ke Jingduwai. Uang wat kuslai ke run rei Jingduwai. Shupan Jingduwai shupentip show blei. Nai kuslai. Fi balai nai kuslai nama pidan U Blei ba pila ban itu. Ke Jingduwai ke dei ke wai nagi atiar ke khantam. Haba bi kynduh jing Udah beruang habang ke septi ngawat ya me. Habang ke pang try ngawat ya me. Habang ke dana ke Jaka ke ri ke beringkiang ke bom dan try ngawat ya me dang step. Mapini yo ila na pi wat U Blei de ke bor baro ba de ke donut baro. Ke jing kanamla ban shongsa aga jing job fi. Ke Jingduwai ke de ke bor. U Jisu ula ban job ye ke jing baro de ke Jingduwai. But ke Jingduwai ke de ke wai na ki atiar ke beklan palat. Ngajus ngasan ai ke brio ke bam tip kumno ban duai. Lada pimpat itu yo Jesus Christ. Lada pimpat dan ke jing day baru Blei, kadan ke jing ke bekrau. Andai lada pila tip yo Jesus Christ. Pila amat ke jing ke jong Blei ke donut. Ula penlong ipi ki khon ke jong Blei. Kum ki khon lada pidana pren ke jing Wat let shep tiang man let show Blei ke Jingduwai. Nama ke Jingduwai ke de ke Jaka
kaba ai por fi ba phin job ye ge jing e ba de ge Jingduwai ba pio ja thai de ge Jingduwai ba pio ban bread ye ge jing khuslai ba ro de ge Jingduwai ba pio ye ka ban sngo tho ye ge sur ge jong Blei ayu phin le na ka ta ge jing e ban ga kwa man da ge sngi ba ngan ong fi na ge Jaka la fi kynduh ge jing e ge bobon ka ban ning kong dan ge jing suk jong Blei ka ba ar nga kwa findan ka jing im jong ka Jingduwai ka Jingduwai ka solve but ig problem ka Jingduwai ka dei ka way na ki jing ai ge bo Blei ula ai ha ge banget ha ba ki kynduh ig jing e ge jing im kila ban duai show Blei ha ge por baro bat nga kwa ngan ong fe ge ni ge por snap ha fi inda pi kynduh jing e ha ge jing im ka way ka banga le singam yo shibun mangan kran ge nen rai tang khndian fi inda fi kynduh jing e pia ban tip ye ge ne ge Ktien ka ba sngo si ga lang ba ge brio kim tip ye ge Bible kim da tip e kum no Blei ong ge Ktien ge jaw nama gidan gi nongrem na Bible ge ba hikai shiboningi lesingan shipni fi ga way ga lanti habang ye kynduh jing e ba ge khia palat ngatip Ktien ge jong Blei bo Blei de ba kit ge jingkit jong ala ge sngi tenga le amno nga bret noi de jingkit o Blei dan ye kynduh jing e ga liang ga yo ga kat ngatip bo Blei kulare ge ban kyrkhu nga na ge Ktien ge jong Blei Malam mga let show Blei nga tuay ngong try kat kum ge Ktien ge jam nga pan kham tam le len na fi kynduh ge Jaka ga ba pim tip chu kum no ban rai na pi pai ge Jaka ga ba ge yeng jong pi ga la don na pleng ge tension ge ba kraw teng pi shimi ge rai ge ba bakla na ma pim tip ge nongrem don ge brio ge ba duai show Blei pleng ge jing e hare ge la duai klumar na mar ba kim tip ge Ktien ge jong Blei shangan ong fe ge ne ge por u Blei unum jubab ge Jingduwai jong aba jong pi na mar bangi ye kynduh jing e u jubab ge Jingduwai jingi habangi ye kynduh jing e dei kat kum ka nongrem jong ge Ktien ge jong Blei But then kita daw nga sa iyo i brio gidan gibadan interest ban ngap Ktien ge jong Blei. Gidan pat gibam dan interest gibakwa bo Blei jubab bakwa bo Blei penkia gibakwa bo Blei kyrkhu regim tre pada ban pulila ne ban ngap la ne ban hikai yala de Ktien ge jong trai. Nga ai ni Ktien ge jong Blei nang ne mentag sngi nga kwa nga rap ipi. La pim tre ban ngap igani la pim tre ban Blei jingmat haganu uru kwa mo Blei jubab. Na mga Bible ka ang tao ba pahay na alaga jang score. Naga ba snap iga Ktien ge jong Blei. Wat ka Jingduwai jang u kalang ka jing ijili khmat jong Blei. Ka ang kumta naga kitab probab nga napuli fi nga kitab namar nga kwa ba pinda snap tu shwa ngan penkut yang nga Ktien ge jong Blei snap nga napuli nga par. Ka kitab probab nga ba arpo pra. Ka de khat ka ba khandai ka ang nga Ktien. U ba pahay na alaga score naga ba yo sngaw iga hukum. Wat ka Jingduwai jang u kalang ka jing ijili. Pai na ka hukum gumot kumno ngem tres ngap iga Ktien U Blei. Ye ka Jingduwai jing U Blei mios ngaw. Puli u Elija. Abo duai ben penihara ka ding na penang uang try nga duai gini kat kum ka Ktien ge jame. Puli ki ama apostol. Pinlap apeleng jing jing yung try kat kum ka Ktien ge jame. Blei namar de kat kum ka Ktien ge jong Blei. Bo Blei jubab. Nakata ka daw. Mano ba me kynduh jing e. But lada pia kynduh jing e mendag sngi. Ngalapan ifi kat tu ki nongrem. Ile ban yai ngap ini ke jing ikai. But ngan duai fi mendag sngi. Pin pai show try. But pin nang ban pen tre kami ini nongrem. Khmat jong Blei. Pin U Blei uni arab ifi. Tong ini duai. Ko pa ini ke pol nga duai nam tag ini ke brio ki be yo sngaw ini ke jingkran. Ai ko try ba men kta ga donut junkie begin pai shme. I go trying on your e bagandan ge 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 crowd ge jing im junkie. But I go pagin mat ge jing penem ge jame ge jing it ge jame. But try a play lada kila shame ge jing penem kin pai shame.
Bara bagi kynduh igi jingi kynduh ki bubuan ke jing em go try. Ha bagi duai sheme de jing dan ringkat ke jeme. Ai ke jing sup ki ai go paga igi bekrau. Ktien ke jeme ka lang nongrim ki. Bana playing at a duai bana duk mentang sngi. Kanan ke jing em ka ba tmai ke jing dei bat me. But pelang ki bagi nom shakting bagi kynduh jing. Namar barok ngi kynduh jing. Hari try upelait yengi na kita baro. Ngadwai men lek ke kamba men dagi sngi men pen kia men juba men pelait. Ngini o iya ke puram ke jeme ke jing em jaki. Haka kerteng ke dong chisung idwai. Amen bat. Amen. To blai un kyrkhu fi lyngba ke jing hikai. Nget ke lang ke jing mentoi ke bakrau. Ye ke jing em jofi. Ko blai shibon.